khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dukan kiba don ha Ichamati, kaba hap ha Shella Constituency, East Khasi Hills District, ki la hap ban khang lut mynta ka sngi, ka 28 tarik Rymphang 2021, khnang ban ym mih kano kano ka huri hura haba ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ki la leit ban plie ïa u mot sah jingkynmaw jong u Bah Lurshai Hynñiewta, kaba ki la pynïeng ha khmat surok kaba don ha Ichamati, ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba shisnem kaba u la shah pynïap ha ka 28 tarik Rymphang 2020 ha ki bar jylla kiba sah ha katei ka thaiñ. Ki dkhot bad ki nongïalam jong ki seng bhalang kiba la poi ha kane ka sngi ha Ichamati ki la kot palat 400 ngut ei ei, kum ka KSU, FKJGP, HNYF, RBYF, JSU, HNM, nangta ha ka jingsynran ka kurim, ki khun kiba ha ïing ha sem jong u Bah Lurshai, kumjuh ruh bad ki riew paidbah. Kum ban shu pynkynmaw, ka jingshah pynïap u Bah Lurshai ha Ichamati ka dei ha ka 28 tarik Rymphang 2020, kaba dei ruh ha kaba ki saw tylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, HNYF bad RBYF ki leit ban pynlong jingïalang ban pyrshah ïa ka CAA ha kito ki por. Hynrei mar shu dep ka jingïalang, ki bar jylla ki la pynkhreh lypa, ki la mih ban bom ïa ki dkhot jong ki seng bhalang, kat haduh ba u Bah Lurshai uba dei u dkhot ka KSU na Sohra u la khlad noh na kane ka pyrthei. Haba ki dkhot jong ki seng bhalang ki la hiar na Shillong bad kiwei de ki jaka kiba wan na kylleng ki district, mar shu poi ha Mawkdok, ki pulit ki la peit ngor lut ïa baroh ki kali bad shim kyrteng ruh. Kumjuh ruh ki pulit ki la ap naduh ka jingkieng Umtyngar. Hynrei mar shu poi ha Ichamati, ki pulit ki la pyrkhing bha ïa kane ka jaka khnang ban ym don kano kano ka jinghuri hura. Hashwa ban plie ïa u mot jong u Bah Lurshai ha Ichamati, la ïoh jingkren na u Bah Sadon Blah uba dei u General Secretary ka HNYF, la ïoh jingkren na u President ka JSU, nangta la ïoh jingkren na i Bah Lamphrang Kharbani uba dei u President ka HNM, nangta u Bah Dondi Khongsit uba dei u General Secretary ka FKJGP, Vice President ka RBYF, la ïoh jingkren ruh na u Bah B Lyngdoh uba dei u President ka LIWA bad na u Sirdar ka Hima Mawlong. Ïa u mot sah jingkynmaw jong u Bah Lurshai Hynñiewta la plie da u Bah Lambok Starwell Marngar uba dei u President ka KSU Sengkmie, bad bud sa ka jingbuh syntiew ha une u mot da ka kurim bad ki khun, kumjuh ruh sa ki nongïalam ki seng bhalang. Bad khatduh la ïoh ka jingkren na u President KSU Bah Lambok Starwell Marngar bad na u Bah Samuel Jyrwa. To, ya. Ya, nyok. Ski, ski. March Prang! March Prang! Im slem! Im slem! Im slem! Kane ka jaka, ha kane kajuh hi ka tarik, kaba ka KSU, ka FKJGP, HNYF bad RBYF ki la pynlong ïa kata ka jingïalang paidbah ban pynshai halor balei ba ngi hap ban pyrshah ïa ka CAA bad balei ngi donkam. Bad khlem da poi pyrkhat kynsan kynsan, ki mynder ri kiba ngi lah ban ong ba ki kyrshan ïa ka CAA, ba ki pyrshah ïa ka ILP, ki la thombor, ki la bom naphang ïa ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher. Bad ha kane ka jingïakhun ka jingïaleh, u Bah Lurshai Hynñiewta u la duh noh ïa la ka jong ka jingim. Kumba ka ju long hi ha kano kano ka jingïalang kaba ngi pynlong ban leh burom, bad ha kane ka kynti ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba nyngkong jong Bah Lurshai Hynñiewta, nga kyrpad ïa ngi baroh lang, khamtam kito kiba shong, ba ngin sngewbha ban ïeng, ba ngin ïa sngap jar shi minit kum ka dak burom ïa une u phlawait ba la len ïa la ka jong ka jingim. Ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingduh noh kiba ha ïing kiba ha sem jong ngi Bah Longshai Hynñiewta. Ïa la uwei u dkhot jong ka ïing ka sem ka jong ki, la ka long ha ka kyrdan kum kñi, kum hynmen ne kum kpa. Na ka liang ka seng HNYF ngi pynpaw ïa kata ka jingsngewlem sha phi kiba ha ïing ba ha sem jong i Bah Longshai Hynñiewta. Bam kwai ka long. Ka jingkhlad kyndit jong i Bah Longshai Hynñiewta ka jia ha ka por kaba ngi kum ki seng bhalang ngi ïa pyrshah ïa kata ka aiñ thombor jong ka sorkar India kaba dei ka CAB ha kata ka por. Ba ka jingthmu jong kata ka aiñ ka long ban pdiang lut ïa ki poiwir ki poihap kiba na kylleng ka pyrthei kynthup na ri India ha kane ka jylla jong ngi ba kin long kita ki trai shnong kiba pura. U Bah Longshai Hynñiewta lehse u la sngewthuh bha ïa kata ka thang. Na kata ka daw i la ïakhun haduh ba in duh noh ïa la ka jong ka jingim na kane ka sla pyrthei. Bad kata nga sngew ban ong ka dei ka kamram jong ngi uwei pa uwei, ki khun samla, ki dkhot jong ka jaitbynriew, ba ngin don kata ka mynsiem ban ïaleh ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew na kino kino ki aiñ, na kino kino ki briew kiba kwah ban thombor. Ngan shim ïa kane ka bynta ban pynshai lem khyndiat halor ka daw kaba ma ngi ki seng bhalang ngi la ïa pyrshah ïa ka CAA. Ka CAA ka dei ka aiñ kaban plie ïa ka lad ka lynti ïa ki nongwei kiba la rung sha ri India naduh 2014 haduh ka tarik kaba la buh ka sorkar ba lada ki dei kita ki khar Hindu, khar Sikh, ki khar Parsi, ki Jain, lada ki sah ha kita ki ri kiba ki ong kiba la shah ñiewbeiñ shah thombeiñ, ki lah ban wan noh sha ri India ban long ki nongshong shnong jong ka ri India bad jong ka jylla jong ngi ruh. Hynrei ka sorkar India ka dei ban ïohi kane ka khmat, ka sorkar Meghalaya ka dei ban ïohi kane ka khmat ba hangne hapoh Ichamati shah thombor u para doh para snam jong ngi, ïa ngi shaduh pynplie lynti pat ba ngin leit ba ngin ïada ïa lade na kata ka jingshah thombor. Phi ong ba hap khot ïa kita ki nongwei ki nongar ba ki shah thombor hangne Ichamati, shah thombor para doh para snam jong ngi haduh ban da khlad noh ka pyrthei, mano ban jubab ïa kata pat? Kane ka jingshah ïap bad ka jingshah khat jubor jong une u samla Lurshai Hynñiewta ka dei kaei kaei kaba kan dang ai mynsiem shuh shuh ïa ngi kum ki nongïalam lane kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ban ïakhun ban ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hapdeng ka jingïaid lynti, hapdeng ka thma kaba jai jai jong ngi ki seng bhalang kaba ngi pyrshah ïa ka CAA bad ngi dawa ïa ka ILP, ngi la kynduh kum ki nongïalam, ngi kynduh bun ki jingeh, bun ki ding pyngkiang. Hynrei kaba ha kan kaba ngi wan mynta ka sngi ka dei kumba kaba ngi sah jingkynmaw la long kumba pom pyrkhat ïa ngi bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi haba ngi ïohsngew ïa ka jingshah khat jubor ïa ka jingim jong une u samla. Hynrei khyndiat ha kane ka por nga shu ong ba kane ka jingïap jong une u samla, hooid ngi dap da ka jingsngewsih namar ngi la duh ïa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew bad khamtam eh ïa ka ïing, ngi pynpaw ka jingsngewlem. Hynrei ba kane ka jingduh jong ngi une u samla ruh kan dang ai mynsiem khamtam ïa kine ki jaka shane. Kumba la ong naduh mynne ba ki bun kita ki mynder kiba don ha kane ka jaka, kynmaw ba man la ka sngi man la ka por ba ngim dei ban ai lad nangne shakhmat ïa u mynder ba un wan leh trai ha kane ka bri ka jong ka bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Ka dei ban sdang nangne ka jingïap jong une u samla, ka dei ban sdang nangne bad ngin bud ter ter sha ki shnong ka jong ngi, ngin pynkhih win ïa ki shnong ki thaw ka jong ngi ba da lei lei ngim dei ban ai lad ïa kine ki mynder ri kiba wan poi ei hapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka kumto nga shong, nga sngew don ka por ba kum ban ïam. Namar ngi la duh ïa uwei na ki, kumba ong, uwei na ki para doh para snam jong ngi. Ngim poi pyrkhat ba kane ka sngi mynshem snem, ki briew kiba ngim poi pyrkhat, ngi dang wan ban, ngi la ïohsngew phin wan nangne ban pynshai keiñ ki briew. Hynrei ki la thom da ka bor. Hynrei kawei ngan ong, hapdeng jong ngi baroh ba don hangne, wat kiwei, wat ki para seng bhalang, ka dei ba ngi kum ki seng bhalang ngi dei ban prepare ha kano kano ka por. Namar ki ban thombor ngim dei tang kine ki bynder, wat ka sorkar ruh bunsien ka thombor ïa ngi ki nongïalam. Ki case ki pyngngad ngi, ki thwet ïa ngi, hynrei ngan ong ïa phi, ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem jaitbynriew, lada ki leh katba leh ruh, ngin bud ïa ka nuksa jong une, ngin ym kynran de. Ngin ïakhun beit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ruh uwei na ki nongïalam mynshuwa nga dang don hapoh Kiang Nangbah Student Union. Phi ïohi keiñ ha kitu social media ngi shah bom shah shoh. Ki mut ba nga tieng, nga ai khublei U Blei haduh ne nga long president ïa ka Jaintia Student Union. Ki pyntieng pynsmiej, kynmaw, ngim tieng re, na ka bynta ka ri, lada ki leh katba leh ruh ngim tieng, ngan ïathuh ïa phi. Ngi dei ban don kata kajuh ka mynsiem hangne. Lada nga marwei nongïalam, kine marwei nongïalam, lada ngi khun tang marwei ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ngi donkam ïa u paid. Kawei ruh ngan buh hangne, kawei kaba nga kwah ban kren ba ngi ïohi keiñ ïa issue ILP. Mynta na ka liang jong Home Minister ki pynbieit ïa ngi mo. Ki ong kin khot sha Delhi, mynta kin wan hang biang hapoh Meghalaya. Ngam tip shano kan poi, hynrei tang kawei nga tip. Lada ba ka ri, ba ka jaitbynriew, lada ngi kum ki nongïalam seng, ngan ïathuh ïa phi, ngin don ka jingïatylli. Wat u lum ba, wat ki kynroh kin twa, ngan ïathuh ïa phi. Ka jingtylli ngi donkam ba kum ki nongïalam. Wat kine ki jingjia lada ngi tylli, ngan ong ïa phi, u mynder ri um lah ban thombor ïa ngi. Ka don ka por, ngan ong ïa phi, ka dei ka por ba ngin noh noh ïa katu ka mynsiem ba ngi sngewseng. Kata ba donkam ba shisien ba ngi wan kynmaw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha khmat. Hooid, ngi lah ban don kajuh kano kano ka seng. Buh ïa ka jingïeit jong phi ïa ka ri na ka jaitbynriew ha khmat. Hadien kin wan kita. Te sa kawei ruh nga ngam da lah ban kren bha. Nga kynmaw ïa ka 28 tarik ka jingjia kaba u snem 2020, u snem ba la leit. Ka dei kaei kaba long kaba kyndit ïa nga kum u nongïalam haba nga ïoh ïa ka phone ban tip ïa ka jingshah thombor jong ki dkhot jong ka KSU, FKJGP bad kiwei kiwei. Ngi dap ka jingsngewlyngngoh ba balei ha shnong ha jong ngi ngat ha kane ka apot. Kaei ka daw ba bad ïano ngan kynnoh. Ka wanrah ka jingkynmaw ïa nga ïa ki kyntien kaba ong da i paid bad i mei hapoh ba la long khynnah ba khun dang lei ruh phim dei ban ri ban kdup ban bsa ïa u bseiñ. Namar balei ïa u bseiñ hi un sah u bseiñ. Lada u la heh, u la sngaid, un tuh hi ïa u trai, ïa u kynrad. Kata ka daw nga ïohi ba kine ki dkhar kiba don hangne, ki pateng ba mynshuwa ki la ri, la sumar, hynrei mynta ba ki la sngaid, ki la tylli ïa u kynrad, ïa ki trai shnong ruh ym map shuh. Dei na kata ka daw kane hi ka dei ka jingsneng ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ym dei tang ki nongshong shnong jong kane ka Isamati ne ka Shella, hynrei ïa kane ngin pyrta sha baroh ka shnong ka thaw jong ka Bri u Hynñiewtrep ba da lei lei ruh ngim dei ban bsa, ngim dei ban kdup ïa u bseiñ. Kane ka por la dap ka jingsngewsih ba kumno kane ka jingjia ka wan lam jia ïa u samla, ïa kaba nga kwah ban ai khublei ïa i lok jong Bah Lyoshai bad ka ïing ka sem bad khamtam ïa ki khun ki kti. Ngam don kyntien kaba lah ban spong ïa ka mynsiem ka jong phi, hynrei to ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad phi nangne shakhmat. Bad ngi hi ruh kum ki seng bhalang, lada phi donkam kano kano, ngin long kiba kloi ban ïa don ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong phi. Ïa ka jingkhlad noh jong u samla Lurshai ha ka 2020, 28 tarik bnai ba ar. Para samla, ha kane ka khyllipmat, ha kane ka nohphai sngi, bad ha kane 28 tarik u 2021, u bnai ba ar, sa shisien ngi lum lang kumne ban kynmaw ïa ban kynmaw burom kum ïa u khlawait jong ka jaitbynriew da ka jingaiti jong u Bah Lurshai Hynñiewta na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. U la ïehnoh shadien ïa ka jaitbynriew kaba dang im. U la ïehnoh shadien ïa ki bahaïing hasem. U la ïehnoh shadien khamtam ïa ka KSU. Da ka jinglen ladien jong phi, ko Bah Lurshai, ngin ïai pyrto junom. Une u mut ba mynta ka sngi ba ngin wan ban sakhi ban plie, ka dei u mut u ban ai ka jingkyntu kynpham, u ban kyrsiew thiah ïa ngi ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep ban nangne shakhmat bad ha ki por ki ban sa wan, ha ki pateng jong ngi da lei lei ruh ngin ym shah, ngin shah ïuroit ha kiwei pat ki briew kiba nabar kiban wan ban buhai shnong ha kane ka shnong ka thaiñ ka jong ngi. Ka CAA mut ban wanrah ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar ba ki wan ban buhai shnong bad ban pynlong rit paid ïa ngi, ki tip ba jong nga kum president jong ka HNM, nga shu kwah ban pynpaw sha phi ki paid jong ka ri ba kum ka jaitbynriew ngim dei ban sngewphylla ha ka por ba ki kha ka wait jong ka jaitbynriew, u Tirot Sing, u Kiang Nangbah bad u Sam Wycliffe, na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew na ka kti jong u Dohlieh ha ki passnem mynshuwa, ki la aiti ïa lade da ka jingïap, ki la aiti ïa lade da ki shong patok. Te nga sngew ban ong ba ha une u snem ba la dep, i Barit Lurshai ruh ba i sngewkitram ïa la ka jong ka jaitbynriew, i ïakhun ïa ki issue jong ka jaitbynriew, i pyrshah ïa ka CAA, i la aiti ïa la ka jong ka met, i la aiti ïa la jong ka snam na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka pateng ka ban sa kha jong ka Bri Hynñiewtrep. Te nga sngew ban ong ba nangne shakhmat sa katno ngut ki Barit Lurshai kiba dang aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta kine ki issue bah ki issue san bad na bynta kine ki thaw bah thaw san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngim don shuh kum u Barit Lurshai, nga ïathuh lypa ïa phi kum ka jaitbynriew ba kaei kaban jia ïa ka pateng ka pakit jong ki khun ki kti, kaei kaban jia ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Hynrei nga sngew ban ong sa mih shibun ki Barit Lurshai na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew. Namar ba ngi shait ïa donkam man la ka por, khamtam ha ka jingïadei bad ki kam kali. Te ha kane ka por kaba mynta nga sngew ba ngam don ei ban kren, hynrei nga shu pyrkhat ha lade, ka ri jong ngi ka dei ka ri Khasi kaba ïeit ki blei, ba la ong ka ri tip briew tip Blei, kaba la pynmih shibun ki nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don hangne ha khmat kine ki samla kiba long shisha ki nongïalam jong ka ri bad ki nongïada jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw nga sngewkmen haba ki la khot ïa nga ban ïadon lang ha kane ka por mynta ban ïa ai mynsiem lang. Namar kane kumba la ong ka ri kaba tip briew tip Blei. Te nga kynmaw, nga hangne baroh kiba ïalong Khristan baroh, nga kynmaw ïa kawei ka ktien kaba ong ba suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Ngi ngi long ka jaitbynriew kaba la ïeit kyrpang U Blei. Namar kata, ïa kaei kaei kaba ngi la ïoh, ïa kaei kaei kaba ngi la don, Ngi dei ban pynneh pynsah ïa ka. Da kaba ngi ngin ïa long shitylli ha ka jingbud jingpyrkhat ha ki bynta baroh. Namar ba la ong ïa ngi ki briew kiba tip briew tip Blei. Ka motto jong ki Khasi ruh ka ong kumta. Kamai ïa ka hok, tip kur tip kha, im tip briew tip Blei. Kita ki dei ki mawnongrim jong ka jinghikai jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw ngi don ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka ot ka hima. Kaei kaba ngi dei ban leh ka long ba ngi dei ban pynneh pynsah ïa la ka jong. Kata ka dei. Paidbah, sngewbha ban ïa thap kti. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ba, to tan ba kamera, mobile, kamera. Im ka kyrteng. Im ka kyrteng, sah ka nam. Ngi tur than kamera. Ngi pynpaw paidbah ba ïoh pynïeng ïa ka pynïeng ïa une u mutdur jong u samla Lorshai. La plie paidbah mynta ka sngi. Te khyndiat ka don ka jingpynbeit na ka liang ban kyrpad ïa ki para ri ka long. Kam dei ka por ba ngin kren kaei ba ngin ban leh ban pynkynmaw ïa ka jingjia ha ka 28 tarik Mynshem snem ha kajuh ka sngi. Hynrei nga sngew ban ong, rai kein samla shynrang ba kynthei, kaei phi dang leh ïa ka ri ka jaitbynriew nangne shakhmat. Kum u samla bad kum u hynmen, nga dang kynmaw ïa ka jingjia Mynshem snem, ka ktah ka mynsiem bad ka pang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki dkhot jong ka KSU baroh kawei bad ki dkhot jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ha ka sngi ba ngi pyndon burom khadduh ïa ka met jong une u samla, ngan pynkynmaw biang ïa ki kyntien ba kren ka long, ym don jaiñ sngem ba lah ban ñiah ki ummat jong ki dkhot jong ka jaitbynriew, hynrei ka jingïaleh kan dei ka jaiñ sngem nangne shakhmat. Samla ba dong ki khun dap shynrang jong ka Bri u Hynñiewtrep ïa baroh kawei. Kiba bun ki kylli ha kine ki sngi, ki kren shaphang kita ki samla kiba pyrta ïa ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki don kiba kynnoh ba ki hun seng bhalang ki dei ki nongpynkulmar shnong, ki nongïalam seng bhalang ki dei ba long ki leh kam ba biang. Hynrei da kaba shai ko ki samla, nga kwah ban ong pynkynmaw biang sa shisien ka long, lada ban ïeit ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew, lada ban ïeit ïa la jong ka khyndew ka shyiap, ka dei ka kam biang. Nga ngeit uwei pa uwei ba don hangne mynta ka sngi ngin rai ba ngin ïai bteng ban leh ki kam biang nangne shakhmat. La don ki jingkren naduh mynnin mynshisngi, haba phi leit hangtei ym don kam ban pynkren pynshongshit. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai. Mynshem snem ha kane kajuh ka sngi ngi wan hangne ban pynsngewthuh ïa kaei ka jingma jong ka CAA bad balei ki sngewhun seng bhalang bad kum ka jaitbynriew ki dawa pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei lada dei ba ngi don ka jingthmu kaba sniew, ban don ka jingmut kaba sniew, nga tharai ngim lah ban pynlong meeting ha kato ka sngi. Hynrei kaba jia ka long, la shim kabu da ki nongwei nongar ban thombor, ban khat jubor ïa u dkhot ba pura jong ka jaitbynriew baroh kawei. Shibun ki jingeh, jingtynjuh, jingïaid lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. La bun ki samla kiba la lim hapoh madan, la bun ki samla kiba la jaw ka snam hapoh madan, la bun ki longïing kiba la ïam, nang pangnud namta ki khun ki kti, namta ba ïam pangnud namta ki duh jong dkhot jong ka ïing ka sem. Hynrei nga kwah ban ong da kaba shai ka long, kum ka jaitbynriew ka dang ïaisei bun shah ki samla kiban aiti ïa ka ri ka jaitbynriew nangne shakhmat. La mih ki nongthoh ki lad pathai khubor, khamtam Ki nongthoh pathai khubor ba dei nangthie napoh kata ka mainland India, ri thor India. Ban ong kdew ba ki hun seng bhalang ki dei kita ki hun kieng atiar, ki dei kita ki terrorist. Hynrei ngan ong ïa phi kum ki dkhot ka jaitbynriew, ki samla ba dap sdang ka jaitbynriew, ngim shym kieng atiar da ka suloi, ngi kieng atiar da ka jingmut kaba skhem, da ki nongrim, khamtam ka mynsiem ban leit lade na bynta ka daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada ban pynkren tang da ka ktien, ban pyndonkam tang da u khulom, la kynnoh ba ngi dei terrorist, la kynnoh ba ngi kai khlaw. Ngan ong ïa phi ki samla, ngin ïai bteng ban long ki kai khlaw na bynta ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka ïing myndi kam dei kaba kut jong jingïaleh. Ka ïing myndi ka dei ka skulbah na bynta kita ki samla ïadei jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Phra ngut ki dkhot jong ka seng ki dang don mynta hapoh Along hapdeng jingshah pharep ba kumne kumtai. Kaba sngewsih ka long, la ka wan kren ba shai mynta ka sngi ne ka long. La shi snem kynthih ngim pat shym la ïohi dur ïohi dar ïa kita ki dkhar ne sha mati ba ka sorkar ka la kem. La bakla ki nongïalam ki dkhar seng bhalang man shi sngi bakla. Wut wut la thad hapoh social media. Kaei kane, hato kam dei ka jingleh shnong khmat jong ka. Hynrei tang kawei nga sngew ban ong, nai pyndom bad nai ai ding ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, khamtam ki samla kiba kren na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin ïa pra ki samla nangne shakhmat. Nangne ka jingïalang. Kynmaw, ngi wan hangne ym da kawei pat ka daw, ngi wan hangne ïa ka pyneh rngiew, ym pynïeng ïa u mot. Une mot un ïai kren briew ïa kita ki jingnoh synñiang jong briew samla. Une mot un ïai kren briew ïa kaei ka daw tynrai ba kum ka jaitbynriew ngi wan ïa ka pynlong meeting ka sngi ne. Kane ka dei khyndew ka shyiap. Kane ka dei ka riti dustur jong u khun u Hynñiewtrep. Kam dei ka riti dustur jong kitei kiba wan thie shapoh shiliang hapoh Bangla. Hynrei ko ki samla, khamtam ki nongshong shnong jong kane ka jaka bad ka dong ka thaiñ, phi long ki trai ki kynrad ri burom. Tangkai ïa ka jingdon jingem kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka pateng ba ngin ai pat sha ka pateng ban wan ban sumar ban pynim bad pynsah. Issue bapher bapher ko ki samla, khamtam ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher. Ka mat ba khmat tam kaba ngi ïakren ha ki sngi ka long ka dei sorkar India ka dei pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Ka dei pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution ka ri India. Ka dei pynbeit ïa u pud u sam pdeng jingïakajia pdeng ka Assam bad Meghalaya. Hynrei lada ka sorkar India ka dang leh maina, lada ka sorkar India ka dang ong ngi dang pule sah ïa kata ka resolution ba ka sorkar jylla ka la pass ha ka 19 tarik jong u bnai Nohprah jong 2009. Ka jubab nga sngewbha ka dei ha phi iwei pa iwei. Ngi don ïa la jong ka iktiar, ngi don la jong ka aiñ. Ba kata ka aiñ ka long ka iktiar ha phi iwei pa iwei dkhot jong ka jaitbynriew ba ngin tyngkai, ba ngin pyntreikam ïa ki aiñ la jong. La ngi dawa tang ïa ka hok, la mih ïa ki kot khubor ha Sngewbha ïa ki sngi ba kita ki nong Meghalaya ki jaitbynriew Hynñiewtrep ki dawa ïa ka ILP ki ong anti Indian, anti national. Lada dawa ïa ka ILP ki ong anti national, nga sngewbha ong declare syndon kein ka ri India ba ka Bri Hynñiewtrep ka long ka ri kaba laitluid. Lada phi sngewdei ba ngi dang hap ha ka constitution jong ka ri India pynshah shkor bad sngew bad pyntreikam mardor ïa ka ILP hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep bad jylla baroh kawei. Lada dang pynslem nga sngewbha ong ngin ym kyrhuh ki samla. Ka dei ha rai phi iwei ban pyntreikam kaei ba ngin leh shakhmat. Ngan ym ïakren bun ki. Thik hadien ka jingshah thombor ka jong u ha kane kajuh ki jaka ban kynmaw burom ïa ka jingim bad ka jingïap noh jong Bah Lurshai Hynñiewta. Shi snem mynshuwa haba ngi ïoh jingtip ba ki samla ba pynlong jingïalang hangne hadien ba la wai ka jingïalang, hadien ba la leit phai lut jan baroh ki samla, ki samla ba sah shadien tang katto katne ngut la shah ban thombor ha ki dkhar ki bar jylla kiba don hangne hapoh Ichamati. Bad kaba sngewsyrkhei ka long ba kata ka jingthombor jong ki kam dei ba shu jia ryngkat, hynrei ngi sngewthuh ba la dei ka jingpynkhreh ka jong ki ban thombor ïa ki samla kiba sah shadien ha kato ka sngi da ka jingthmu ban ïoh ban shim ka jingim ban pynhiar kput ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad kine baroh ki wan jia na ka daw balei ba ka sorkar India na kawei ka por sha kawei pat ka pyrshang ban pynlong ïa ngi kita ki rit paid ha la ka jong ka ri. Ïa tip lut ka daw balei ka jia. Bad kane ka sngi kam dei ka sngi ba ngin ïakren shaphang kata ka CAA. Hynrei ka CAA ka dei ka daw kaba pynlong ïa ngi kumne mynta ka sngi ban ïalum, ban ïakynmaw burom ïa ka mynsiem ba la duh, ka mynsiem ba kordor ba la duh noh shi snem kynthih mynshuwa. Kum ka jaitbynriew ngi la mad ïa kine ki jingeh, ngi la mad ïa kine ki jingkthang mynsiem na kawei ka por sha kawei pat. Ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi naduh u snem 1979 ka la kynduh ïa shibun ki jingeh, ki jingshah thombor, ki jingpyrshang ban thombor da kiwei pat ki bar jylla. Ha u snem 1987 phi i kita ki GNLF, kita ki Gorkha National Liberation Front, ki la pyrshang ban thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi hangne hapoh ka ri jong ngi. Ngi i ki jingïaleh ha ki snem 90, 91, 92 ter ter bad haduh mynshem snem ruh ngi i ta ka jingïaleh ba ngi kum ka jaitbynriew ngi hap ban ïakhih, ngi hap ban ïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Bad ngi long kumne kumba ngi long. Ka jaitbynriew ka dang don jingshngaiñ, ka dang don ka jingkyrmen ba ki don ki jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Bad nga sngew ba ka jingduh noh jong ngi ïa u samla Barit Hynñiewta kam dei ban long lehnohei lano lano ruh. Mynta ngi la lah ban pyndep ïa kawei ka phang kaba donkam bha ban tei ïa u mat sah kynmaw ïa u. Bad nga sngew ba ka jingim bad ka jingkhlad noh, ka jingduh noh jong ngi ïa u samla Barit Hynñiewta kan ym long lehnohei lano lano ruh. Une u mat un ïeng ban sakhi ïa kata ka jinglen lade jong u, ka jingaiti jong u ïa la jong ka jingim na ka bynta jong no. Ym dei tang na bynta jong u shibet, na bynta ka ïing ka sem, hynrei na bynta kane ka thaiñ, na bynta ka jaitbynriew hi jong ngi baroh kawei. Bad ngi kum ki samla, ki pateng ba mynta, ngin ïai pyrto, ngin ïai kynmaw ïa kita ki jingaiti jong u, ka jinglen lade jong u, ka jingphah jong u la ka jong ka mynsiem, na bynta ka jingshngaiñ, na bynta ka jingkyrmen jong ki pateng ki ban wan. Bad ha kane ka sngi ngi wan na kylleng kylleng ki jaka jong ka Bri Hynñiewtrep. Bad nga sngew ba kane ka jingkynmaw burom jong ngi mynta ka sngi kam dei ban kut noh tang kumne. Hynrei kan ïai tyllun na kawei ka por sha kawei pat. Kan shong doh, kan shong snam hapoh ki met ki phad ki jong ngi, hapoh ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ha ki mynsiem ki jong ngi. Ba man ka sngi haba ngi trei ki kam, ngi lah ban pyndep ïa kata ka kamram ban long ka jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. La kyrpad ïa baroh kito kiba bat ïa u syntiew jong ka Central Executive Council, kaba ba kin wan shakhmat kito kiba rah ïa u syntiew, ba kin ïeng lypa hangne jan. Biangbor Paliar. Biangbor. Donald B Thabah. Donald B Thabah. Osternick Marbaniang. Osternick Marbaniang. Raymond Kharjana. Pynshai Rani. Spandor Singh Lyngkhoi. Danny Khriam. Samuel Jyrwa. Bayang Skhem Lyngdoh. Te mynta ngin kyrpad ïa ki district bapher bapher na ka KSU South Khasi Hills District. North Khasi Hills District. West Khasi Hills District. Jaintia Hills District. Na ka liang ka FKJGP Central Body. HNYF, RBYF, JSU, KSU Eastern Central Zone, KSU Western Central Zone, KSU Circle bad Unit, bad kiwei kiwei kiba wanrah sngewlem na bynta u syntiew haba ïadei bad ka lyngkhuh sngi ïap mynta ka sngi. La kyrpad ïa ki nongïalam jong ka HANM ruh. Ka ri kaba ïeit, uba rim uba ja. Ki tymmen hyndai, la nang ïaid shuh. Jingkynmaw ïa ki Khublei shibun.